Luar Kapatisi TV. MP ke Shillong, Dr. Ricky AJ Singkon. Haka karway tarik Urisau Arajar Arpsan, ula play ba ya ke Lempung Pynlehkai Open to All Football Knockout Tournament 2025. Kabala pelong da ke Mawpdang Sports Club. Haka ni kesila sa kilang da UMLA Jong ke Mawpdang Constituency. Uba Havingstone Karpran, ubala long kumusumbut kongsan. Ha ringkat ke Jedon lang ginongkit kam Jong ke Mawpdang Sports Club. Nakaliang Jong ka Mawpdang Sports Club kala ay tiru ya ka Dorcas HUMP da ka Jingkerpat ba unyarap ya ka Sports Club nakabenta ban Pynlehkai ya ka Madan Pynlehkai Football bat ka Jingshna ya ki Jaka Pynlehkai. Haba paipat siya ka Jinghun ha ka kategori A ka Asian United Football Club kala Yokhor ya ka Jingjob da ka ba Piliam no ya ka Umringheng Football Club da Laigo Lanon bat ha ka kategori B ka Sejong kala Job ya ka Wakanshi da Shigo Lanon. Ha ka singikot ya ka ni ka Lempung Pynlehkai kata ha ka kalay terik uno para Arajar Arpsan kan sa donru ka Jingkalay Nusib ha ka ba ka kusnam first prize on ay da ka Jaka ka ba he lay hajar sispa prapo square feet bat kan donru ka bampa hausi ka ba Shilak tingka. Kategori B bat kuai kategori A. Mod kini artli kicing penyat jong sport club Mawpdang kolong kuai nak banta ban penkiu ya kini kisamla ki badan hangi kathan jongi sendiri bat kuai nak banta kitu ki player ki balak ham tebet balak ham trim. Tekane kolong artli genuksa ya ki kun sama jongi bakila manangkiu nakuai kekerdan hakuai kekerdan pat. Haga Pynlehkai ya ke Jingjob ring Hamad Pediang bat ya Jingram ru nyahapan Pediang eka. Kiba job abi ke nangkiu soprang bat kibaram haga Pynlehkai nang tristom ba hakuai singi pensiyo ya ke Jingjob. Nakaliang ji Mawpdang Sport Club ngilapan kre kuai ka memerendam ban pensengau hai ikong san badon burom jungi menta kaba mangi ke sport club idon kam naga benda kani kamadan bat kumju naga benda kicinan kam per hapo ke saudong sokun jogani kemadan. Hai Dr. Ricky AJ Singkon, Member of Parliament, Shillong Parliamentary Constituency. Subject ke memorandum ban Pynlehkai ya kamadan hasnong Mawpdang. Rangba badan borom katkum kapang bala kenawat hanang ngi gidkhot chong ka Mawpdang Sport Club ngi penpau ka jingkhublai ya ka jingkloi ka chongpi ban pediang ya ka jingkhot sengwa ka jongi kum ka club ban long ukongsan ha ka ni gisngi ka jingdon rangkat chongpi omtang ka aimen si mengi Henry ya ki samla jong ka ni ka dong ka than hi baro ka wei. Mawpdang Sport Club hi kalau jutrai sitom ban kentiu ya ki para samla la kumba arfo snem menta ha kaliang ka Pynlehkai karwai ka siau bat kalale shibun ru ki kam ban kentiu ya ka imlang salang kani kamadan football kalalong ka wei ka pedeng ha ka Pynlehkai ka dorbar perlun ki jingyaseng baper bat ki wei ki program ki bajulong manla kapor Henry ki jingtei badan kam menta kadang duna shibun bat shibun ki jingdan kam hapo kane kamadan ibu kecing terwa hapi tingis ngobha ban kerpat bat bu hakmat ka burom jongpi ya kini ki jingdan kam jongi na ka banta kecing penbha ya kamadan ki jingdan kam ya ka cakasyong kinong pekai kalari ban penyo ya ka cakasyong
kababyang na kabanta kinong Pynlehkai ha kabangi penlong ya kini ki tournament ki bahe bat ki wei ki program paper kabaar ka cingker saudong ya kamadan fencing ka cingdan kam ban yada ya jingrung kulmar ki marat bat ban pantikna ya jing song sengai kaban sukru karukom penya ya kino ki tamasa balai ka jing penrenti ya kamadan ban penbah susu ya kamadan kenang ban light nakano ka jing mensaw ya ki peliar bat kan longru kamadan kabala ibit ban pelong ya ki wei ki tournament ki bakam he basaw ban shna kanala kabapaka ban yada ya ka jinglang hamadan ha ka por liur bat ban penne ru ya ka jing baha jang kamadan ngingets kam ba ka jing Lakh ka dei ka wei ka lat ban kentiu ya ka imlang salang ka koch ka khia bat ban light lu naki babun ki kam snew lengba ka jing kersian ba ka jing prat lenti ka jong pi ka Mawpdang sport club kan longru kum ka wei ka madan ka ba kring ya kinong Pynlehkai baru ka bala ban kentiu susu ya ka sap jong ki samla ha ka ne ka than ngingets kam ba pin priang ya ka jing kerpat red ka jongi bat ban kener lang ka jing rap na ka banda kini ki jinan kam jongi ngilong ki bas ngongu lada da dei kanu ka jing rap lada da dei lengba ka MP local area development scheme MP lats lani ki wei ki lat ki lenti sasisin ni ai khublei ya ka jingdon kam rengkat ya ka jingdon rengkat ka jongpi bat ka jinglong kloi ka jongpi ban kentiu ya ki samla bat ya ki kam jing Lakh baburom mi phi miki wan lang melim pada president ya tei bor lang duya general secretary khublei shibun di mata ng khot sendon yai kongsan jungi bangin IT sendon ya kini ka memorandum Jumlah pempau kita suku play ba rokat bagi na taxi ba kumju hadi ka por bala ai gini ka mariang ka ba internet meneng iba slap nem tang larang but pidon do chika ka ba internet ba da Mawpdang don giding si sodong sakun jing matan but ngamna man kan pa sungu igini sport club na ka por ka por nasib mentah ni lalu ka por menchua sha mengalong ameru jukhat yang abandon ka por penjelang padon ni tournament lisbon ni jing kamau chupianga ka ban ong ni knet pangindika tournament nomor ba stang mereka si ko tu December bat kalong ka bejrong ba bat nga session pan nga kit bok keduen jadi ni sport club ka bala ban produk organize kum kini jing Lakh man ka por bat nagini kadong ka thanjungi tu kami ibu ni kini ki samla ki pa la pau poka jela bat wat sabaru tang harusam aku saw ikan mau bana pomor keneng tonu khna bodang newsnam har ke por mata don newsnam usam borlang danja bana identify you do new goalkeeper jongka team na Argentina mau Martinez de wen khna ki pa tibet ka apkul bat batau la jong la don Punjab nasim nugi ke club bat maki ka ai coaching la school bat ka taw ka long ba de khna bodon ke sap mo ka talent Pynlehkai kaya ni kecil pelong jeng ni ka sport club ni ka tournament nak pos ke por kalong kalat ke ba kita sama jungi nak ni ka ri jungi ke lat yo kalat ke ban pau lagi jong ke sap ke talent kidon ha ni ka jing Lakh football
Pynlehkai. Kini kita ingin players Jong dan Jong FC Mawpdang jersey rong blue. Wakanshi FC jersey color grey, right white. Jersey number 23 Kershan Rumnong. Jersey number 9 Tabor Karmanoy. Jersey number 18 Tabor. Jersey number 16 Ibors Emily. Jersey number 5 Mim Jong ka Wakanshi FC Mawpdang jersey rong grey. Sinasibit hakapor arbajin ofaisi kajingale kai nagapunta sa kategori A tanglong kapadeng ka agent FC Persya ya ka Umrenghain FC. Lasmin Gong kata haka kalai kerik Pynlehkai kelong kumle. Kategori B kamau kasiang sport club kanekun Persya yang ke Golden Touch Football Academy hakapor harar bagi kengsi. Partner keberta kategori A Red Rose FC kanekun Persya yang ke Charger FC hakapor arbajin ofaisi. Kini kita ingin ke Pynlehkai Lasmin Gong hakapor kat arbajin kategori B arbajin ofaisi kategori A.
Mawpdang Sasdang mo. The players Jongka kategori A Smobha Banlong Kipa la ready. Yang Ling. Yang sungau panong hani puaru kejia leti jongi sport club kalong kalenti kebakim kebajenjar kebae hendai aingu bakidan ki bakulut mesin ki bayadan dekat pangi ke sport club bakum ni ke sport club kalong dei nama kaji subha kaji subun mesim ke joki wan hani puaru semua wan ai ku play ki baru atli ki team ke agent FC bat ka Heng sport club ki bala hari ka opening ke Bamentar. Dari sikit sobat ong bakum ke sport club. Kani kadai ke tournament hakani ke tan buat sobat ong ban sorong du. Bahpo ke East kasih Hills kasih district hi. Kadai ke tournament ke Bahe. Ke prize money ke Bahe tam. Bat ngaso sobat ong kuliah buat dia pi ki pai ba nong kasan ke baju kasan ingi sport club nak por si kapor. Hoi ni dan sibun ki juduna kam ke sport club. Namata jongpi kipai ba namata kabaha kamian jongpi ringingit bana kawai kapor kat bana ka jingyat enti jungi nginang la ban penpiang dari jintai lang bat kinong mikmat jungi bat kasinong jungi bat khamtam igi nong mikmat ka pair ka price hi kalong hi shibenta jong ka jing em jongi la kalong kini ki belak kai la kalong mangi ngai kadon kam bandon ka thong ani ka jing angnot ban yo ya ke ka bakut jom la kalong kani ka tournament la ne ka bakut jom ka kedua kam ka bangingi tray but what ka ktin ka jong play ru sha mangan pendon kam kani ka por u pol ong aga sithi jong u show timothy ha tu kala nong ka ba ar ka khot ka ba san u kren ni kini ki kintien wong unom mare thong u ba mare e ka thong unum la ban yo e ka price kamot hagajing hi ka jongi we kadon ka thong kadon ka price ka ba up na gamta jongi bat kalom kumjur na gamta jongpi ki team mana ka tu ka team haga tu ka category B ki lai le kumtu kadon ka thong ka ba up ye ki tu ki ba la job haga tu ka game ka baning kong bat na gamta jongpi ru ki banya le menta kadon ka thong ka ba shi ka de ye real luck first prize agani ka tournament ti kata ka de ka wei kamat ka ba ar pat kalong ba ban yora ya kata ka thong la ne ban yora ya kata ka price ka khot ru na ka banta jongi bangi don kam ban don ru kata ka discipline la ne ban buat iki kendon ke bala bu ka bau unong tho wong unong mare thong u mare ya ka thong unong la ban yo ka price lam dau ko ngo ya ki ru kom ban ya ka ba khot ya phi ki player ba don kamru ban bot berking yaki kendon haga bede bat kani ka jingel kai ka football ka ba khat rot yang ngiru ngi don kam ban ya haga jing im ka jongi ba ki don ki kendon ki bangi di ban ya ba nget ba ring ya ban im ka jing im ka ba kat kom ki kendon ki bala bo bai boranti la kalong ka shnong la kalong ka sarka ani ka kendon ka bo bleu bo ngi ka tahi kan ya rap ba ka jing im jongi kan long ka jing im ka ba bai ka berhenti ka ban ya rap ingi bagin yo ya ka ban head yo tau so na ne bagin yo ban
ra ya kata nam job ha ka jing im jongi la galong shimat la ne kum ka tournament kum ki team nang ta ka palai pat nge kwa pen kan mau ngi ka ne ka wei ba ha ka no ka bangile kham tam ma ka bede kum tournament ka ba kum ka ne ka ba khot ya ka teamwork la ne kata ka jing tre lang ka ktien ka pen kan mau ri ka ong wat le e na ka ben ta ka jing kwan man toy but ini kenti labyang nganget ban kan mau ya pigi player ba ban yele marwe mlong kadon kam bangin ya snok tilang ban don kata ka teamwork bat kata hi ka teamwork ka jing ya snok tilang klem da perkhat tangila de shimat kan ya rap ingi ya ka ban poi ingi shiga thong banganget ru ya ka mau pedang sports club kadai ka teamwork ka bala ban penlong ya pi kum ka sports club ban penlong ya ka wei ni ki tournament ki ba he ha ka ni ka ri kasi jaintia ka jongi bat ka de ka teamwork ka ba khot ru wat ni snong ka khot ru ji ka board district ka bang i chano i second oc baron mene bat ngi ki bor jom ka na kalyang jom pulit ban pet ban penya denti la kalong ya ki ka traffic bat ki wei kani hi ka ba khot wat ya ngi hi wei pu wei ban nginum la ban le e marwei don kam ban ya snok tilang compare lang i rit ne ngi kraw la ngi lom kum no bat ka ba khat do kam ko ban pen kan ma ngi ka lom ba ha ka no ka kam ha ka no ka wat ha ka ni ka jingla kai ru ka ba don kam hi ka lom kata ka bangin tre naduk man sim bangin tre dep ngin tre hok kaba khot lani phareng saying long kata ka sincerity but kabalong diligence kaba pun kan mau yang iru wat ka ktien ko ya ke kaba phile tre nadu ko man sim kaba khot ngi kumta ka ka poru ya phi kum ki player nagano no ka team kat ko hidon morwe long discipline but la dangim long discipline nginum la aru ban mi madan ubreu ke belong disiplin hagaliang ya ka ban sumar ya ka met ka pha ya ka jing em angai ban mi madan ka football jat yele dir mo yele ka hi man ka por sibet new bu ngada ong kide ngadon ka game ka bang yele so tho la dam long discipline aga jing em aga long ka ba than te kum tang a khot ka tu ya kini ki player mo bakane Watsha bakan syukut tang ha ka bakum ka ding madan ai baka thong ka jong phi kan long wan ban mi khmat ya ka state ban mi khmat ya ka ne ka re india hi barok wei bat mdon manu pala pan khan la ringi tre nadu pun sim ngile kanu rangkat baka thong rangkat bat kata ka jingkut ka baskem Jaka, Chakmat, Jaka, Nika, Talaman Jungi.
Pynlehkai Pynlehkai agent United FC bat ka umring hen kalian sekemat. Ini gede number 18. Pen Hun Lang jersey number 1. Team coach Rebels In Jong, team manager Julius Nongpo, team assistant Yashem Sim, team official Gilbert Yalong. Ini kedai ki players bat ki official Jongka Umring Hen FC. Boleh syukur. Balik Bashu kita ke pekerjaan kita ya. Ya. Tangan deh. Ini
Ôi. Ali lupa. Wow.